Ki khubor ka bate se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Hakuwe ni Jingjia ki Kham Phylla ki Kham jio sngo kaladan kuwe ka Briew ka Khun ha ka Liengsuiñ ka dan Shiteng. Lapin kaya ka di air hostess jong ka Liengsuiñ Henry ringkhat bahag ka por ka dan kuwe ka nurse ka badai ka passenger klayo ban yarap ban pin kha ya ka ni ka Briew. Kani ka Briew badai ka nong Thailand ka shong ha ka Liengsuiñ Air India Express ka mi na Muscat ka nong ba jong ka Oman ban lech cha Mumbai. Kalakha ikhulung hakapor baga Liengsuiñ kadan lai pusana jarphot nasla khando ikhulung bakha ide ishenrang ki pilot jong Liengsuiñ klapin tep lupa shi air traffic control bekitiban pinwyang lupa ya ka ambulance hakat Liengsuiñ khana manyo pinra ya ka tangmaria hiar khando kumtala pinwyang lupa ya ka ambulance ba tangmaria hiar khando lapin kitno ya ka hospital Air India Express klapin tip sha ka office jong consulate general jong Thailand kabadan Mumbai bikin yarap bin boy ye kani kalong kami bari kholung sha Thailand Wat penleno yakni ka kabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hagdor lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka binta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra